Te paralok, nga i bun ha ki bru ki support ïa nga ha katu video ba nga shna sdang noh ban investment u snem 2026. Te ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang kane mutual fund. Duh da sdang haduh wa kut. Lada phi peit ni video em, te phin clear noh shaphang kata mutual fund, kaei kata mutual fund. Plus ha mutual fund haei ngi donkam ban invest, application aïu ngi donkam ban use. Te sa uwei ruh lada phi la tip application, kumno ngi donkam ban check daily, katno ngi kmai, katno ngim kmai re. Te lada phi invest ïa ka pisa jong phi, te kumno phi lah ban withdraw, ta ruh uwei. Te sa uwei ruh lada phi kwah ban invest ha mutual fund, first of all ngi donkam shuwa ban deposit ïa ka pisa jong ngi ha app ne ngi lah ban deposit directly ha sngi. Da nga ne lada phi kwah ban invest ïa ka pisa jong phi ha mutual fund, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi. Te da don iwei jingkylli ruh bun ha ba kwah ban tip, lada ngi invest te don risk ne em, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi. Te ni video full ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang mutual fund. Lada phi peit ni video, te next time phim donkam shuh ban peit wei wei video shaphang mutual fund. Te paralok, shuwa ban sdang ni video, te ni channel jong nga mynta la don 3 snem, te lada phi peit nga don 12,000, nang duna ba paralok, 3 snem 12,000 ka dei duna ba subscriber, plus video ruh la don 700 plus video. Peit phi ba peit ni video da phi ïoh jingmyntoi da ka video jong nga. Te uwei hi nga kwah ban request phi paralok, subscribe ïa kane YouTube channel jong nga, like ïa kane video, share ïa kane video ïa paralok jong phi. Namar lada phi subscribe, lada phi like, lada phi share, te kane video ka lah ban leit shiwei shiwei ïa ki briew sha Meghalaya, ba tip ba kren Khasi ne ba tip ba kren Pnar, te kin peit ïa video kin sngewthuh, te ki ruh kin lah ban subscribe. Ba ïa subscribe ïa kane YouTube channel jong nga. Te ngan leh aïu paralok, hangne ha mobile screen jong nga ngan pyni phi full step, ei ei phi donkam ban leh, full step ngan pyni phi hangne ha mobile screen jong nga. Te paralok, I hope phi la ïohi ni mobile screen jong nga. Te peit paralok, first of all nong paralok phi donkam ban leh aïu, phi donkam ban download ni Groww application da kane Play Store. Balei nga ong phi em, une Groww application u dei u application ba phi lah ban trading, ba phi lah ban investment. Te lada phi download ni application paralok, first of all phi donkam ban shna account ha kane application. Account aïu, demat account phi donkam ban shna. Kumno phi shna saving account em, kumta hi hangne phi donkam ban shna demat account. Te lada phi la dep shna account da kan pyni phi kumne. Te hangne paralok first, peit hangne hapoh ruh lada phi peit em paralok kan pyni phi kumne, peit. Uwei dei stock, future and option, uwei dei mutual fund, UPI bad loan em. Te phi donkam ban leh aïu paralok, phi donkam ban click hangne ha mutual fund, phi ïohi ni mutual fund. Phi click hangne ha mutual fund. Lada phi click hangne mutual fund em paralok, te kan pyni phi kumne, peit. Kan pyni phi kumne. Next phi donkam ban leh aïu paralok, hangne peit. Lada nga click hangne dashboard mynta, te ka pyni, balei, namar nga la invest ïa pisa, ba ïa ka pyni kumne. Nong te peit mynta i por haduh ïa pisa ruh em ka minus, te peit. Shi sngi ka minus katno, 2,000. Te profit nga ïoh 2,000 tyngka. Kane 2,000 tyngka paralok ka dei katno sngi phi dei. Kane 2,000 tyngka profit mynta la don 1 snem 5 bnai ne 2 snem kumta nga invest. Te mynta market ka hiar shapoh, ba ïa phi i hangne ha portfolio jong nga ka minus. Te la i peit da ïa kane mo. Ym donkam re ban peit mo. Te peit mynta first ngan pynsngewthuh ïa phi ban invest. Lada phi kwah ban invest ha mutual fund em, te phi donkam ban click hangne explore. Te paralok lada phi click hangne explore kan pyni phi kumne. Hangne hapoh explore hangne don ine cap, peit. Don ine, hangne don a large cap, don a small cap, don a wei dei small cap. Te ine dei i cap no. Te mynshuwa nga la pynsngewthuh ïa phi kaei kita mid cap, kaei kita, te mynshuwa nga la pynsngewthuh ïa phi kaei kata large cap, kaei kata mid cap, kaei kata small cap. Lada phi pat sngewthuh ïa kine, leit ha description don uwei video, peit tu video. Namar phi donkam ba ban sngewthuh ïa kine mo. Lada phi la dep sngewthuh, te first phi dei u briew ba ym kwah re ban shim risk, te shu click hangne ha large cap. Lada phi kwah ban shim risk, click hangne mid cap. Lada phi kwah ban shim risk ba ban ïoh high return, te phi lah ban leit hangne small cap. Te suppose nga kwah, ngam kwah re ban shim risk, te ngan click hangne large cap. No. Te lada nga click hangne large cap paralok kan pyni kumne. Te hangne large cap bun ha ine mutual fund, phi lah ban select ine ine mutual fund ruh mo. Hangne ka pyni phi em, peit. Hangne ka pyni phi shi 3 snem katno return ka ai, te peit hangne ka ai 26%, 19, 18, 16, 15, 13, 13% kumta no. Te hangne wei hajrong ruh ka ai shi katno, ka ai shi 26% return ka ai no. Te mynta suppose ngan click hangne. Te lada click hangne ngan leit shapoh ine. Te hangne ba ai 26% return em, hangne minimum investment ka dei katno, 1000 tyngka. Te bun ki briew kim kwah re ban invest 1000, leit beit. Shu click hangne Nippon large cap. Hangne Nippon large cap paralok, peit. Hangne katno minimum investment ka dei 100 tyngka. Te kumta hi shu leit hapoh te pyrkhat. Shu click hangne ha return calculator, te pyrkhat lada phi invest 100 shi sngi. Te kane pisa jong phi hadien 5 snem katno ka lah ban long phi, hangne ka thoh 5 snem, 3 snem, 1 snem em, te phi donkam ban peit peit. Te suppose lada phi invest 100 shi bnai, nong kata 100 shi bnai jong phi, phi hadien 1 snem kan long 1200 tyngka, 1200 tyngka ka dei ba phi invest. Te minus hangne plus profit baroh hangne ka long 1130, namar hangne phim ïoh profit re mo. Kumta lada phi shim 3 snem, peit mynta nga click hangne 3 snem. Ha 3 snem lada phi invest beit 100 shi sngi, te 3 snem phi invest katno, 3600. Te da 3600 katno profit phi ïoh, peit 4471 tyngka, da 25% profit phi ïoh hangne. Kumta lada phi peit 5 snem em, da peit mynta nga don hangne ha 5 snem. Phi nga don 5 snem. 5 snem lada phi invest beit 100 em, te hadien 5 snem katu pisa ba phi invest kan long katno, kan long 6000. Phi kane ka thoh 6000, kan long 6000. Te profit paralok phi ïoh hangne 9792 tyngka. Te mut 6000 phi invest, te 3792 tyngka profit phi ïoh. Te kumne phi lah ban calculate la jong ruh. Te hangne hapoh sa awei hangne don, awei don hangne one time, awei dei don hangne start SIP. Te phi lah ban start da SIP lada phi invest 100 tyngka shi bnai. Lada phi invest 3000, 4000, te phi lah ban sdang da one time ruh, namar lada phim don pisa te hadien phi lah ban dam ban investment ruh mo. Te lada phi lah, te peit mynta phi lah tip em kumno ban invest, te peit. Mynta suppose ngan leit biang hangne ha last cap, te lada nga leit hangne ha Nippon, no. Te lada nga click hangne one time, te hangne ka ong kumno, peit hangne hajrong doh ka pyni nga katno phi kwah ban invest ka thoh, no. Te lada nga thoh hangne 100 tyngka, ngan ai hangne 100 tyngka. Te lada nga ai 100 tyngka, te hangne paralok nga donkam ban click hangne ha invest, peit lada nga click hangne invest em paralok kan pyni kumne. Te mynta nga donkam ban choose a bank ïa waroh kumne. No, te mynta ngan leit back biang, ngam, balei nga kwah ban pyni phi tu, ngan pynsngewthuh ïa phi. Te mynta nga pyni phi tu pisa, nga mut ban invest 100 tyngka. Te mut aïu paralok, lada nga thoh, nga ai, lada nga invest 100, ngan click hangne. Te atu directly kan redirect ïa nga shane sha Google Pay jong nga. Te mut aïu ta paralok, phim donkam re ban deposit ïa pisa jong phi ha kane application phi, lada nga pyni phi em. Peit hangne don profile jong nga, te hangne phi i don shi anu 2 tyngka. Te ine 2 tyngka nga thap ïa pisa jong nga hangne, balei namar ine pisa ba phi thap hangne em, phi lah ban trade hiwei hiwei, peit phi lah ban trade ha stock market, phi lah ban trade hangne ha future and option. Tang ba lada phi kwah ban invest ha mutual fund, lada phi thap ïa pisa hangne em, hangne hapoh ha grow, ha lada ka pisa jong phi ka don hangne, te ine pisa phim lah re ban invest. Kata wei nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Te ta ruh phi lah sngewthuh. Lada phi la dep invest ïa waroh, te tu pisa jong phi kan pyni phi hangne ha dashboard. Te hangne ha dashboard paralok phi donkam ban leh aïu lada phi kwah ban withdraw. Suppose ine dei ïa mutual fund phi invest em, shu click hangne. Lada phi click hangne kan pyni phi kumne, te hangne peit paralok phi ka thoh hangne redeem. Shu ñion hangne redeem. Ñion hangne redeem. Choose katno phi kwah ban withdraw, peit ka thoh kumne em, te choose, te click hangne redeem, te phi lah ban redeem ïa pisa jong phi. Te mynta redeem ruh phi lah sngewthuh. Te mynta paralok lada phi dei u briew ba sdang noh ban invest ha kane application, phi donkam ban leh aïu paralok. Try ban ai por 5 snem, 3 snem, ne 7 snem, ne 8 snem kumta. Lada phi invest shi bnai, ar bnai, lai bnai, tang ba phi lai poi re, ym ïoh jingmyntoi re. Te mynta nga fully nga ap sngewthuh ïa phi. Te lada phi kwah ban invest ïa kine stock market, ETF baroh, peit ine pisa ba nga ka la sdang ban invest ha kane ETF. Peit mynta 5000 tyngka phi ine, phi 5000 tyngka nga la invest ha ETF, te one day return nga ïoh 14 tyngka. Te total mut minus 22 tyngka. Namar ine pisa mynta nang don tang saw ne san sngi nga invest ïa kane pisa. Ine pisa ba nga invest, nga invest ha ka ETF peit. Lada phi peit em, kyrteng ruh phi la tip ïa kane hapoh peit. Ka ki dei jong SBI Gold peit, jong gold nga ïoh profit. Peit ine jong gold nga ïoh profit. Da u gold em best bha. U gold ban invest em best bha. Lada phi kwah video shaphang kata ruh phi lah ban comment ha kane video jong nga. Tang ba ine ba nga pyni phi mynta ka nang don ha minus, namar nga nang shu sdang ine pisa 5000 tyngka, mynta u hi nga thap hangne te ka sdang ban invest. Namar ha kane mutual fund la don hi 1,95,000, 1,84,000, kan ngan pynlong 2 lak, dep ngan stop, ngan sdang noh ban invest hangne 1000 shi bnai kumta. Tang ba ngan leit ha kane ha ETF. Te lada phi kwah ban tip shaphang kane ruh phi lah ban comment. Khublei shibun. Te paralok, I hope paralok phi la sngewthuh shaphang kane mutual fund, kaei kata mutual fund, kumno ngi lah ban kamai pisa plus kumno ngi lah ban withdraw shaphang kata ruh nga pynsngewthuh ïa phi. Te daily katno baje phi donkam ban check katu pisa ba phi invest, ka ïoh profit ne ka ïoh loss, shaphang kata ruh nga la pynsngewthuh ïa phi. Te lada phi invest mynta sngi, hadien arngu sngi katu pisa jong phi kan pyni ïa phi hato ba phi invest, shaphang kata ruh nga la pynsngewthuh ïa phi. Te mynta phi la clear. Te lada phi don ei ei jingkylli ruh phi lah ban kylli ha kane comment jong nga, ju comment. Te phi lah ban join Telegram channel jong nga, ngan ai link ha description. Join ha kane Telegram channel jong nga. Khublei shibun.